UMLA ka South Geelong constituency uba Sanbor Shulai negas ni baar ulahir jurib hakas nong lowa lumpering naga benta bente ya ka Urban Primary Health Center haga jinglut jingsep ka bakod South Klur knai laktingka. Haba ai jingkran haga jingyalang uba Sanbor Shulai ula ai kuble ya ka Dorbash nong kabala ai ya ka caka bente ya ka Urban Primary Health Center naga benta ka jingmentoy jong kinong song ka than bakinyo ya ka jingsumar haba ki pang kisitom. Ulaong baki kam kijam kilas dang banyak cakmat na kabenta bente ya kini kecaka sumar ha ka jinglut jingsep ka bakot saw klur knai laktingka ya ka balamang da katanat ka kot ka khia jong ka sarkar jela UMLA ulaong bala ai por lai phubna ya kontraktor ban trei pendep ya ka te kecaka sumar ka bodon rush photli ki jingthia ban ajing sumar ya ki nongpang khnang bakan long ka jingkur khu ya ki pajba ki basa ha ka te ka than bat ha ka constituency hi baro ka wai mndai ka basuk banyo scheme pihap le durip pihap le mut ko bisho scheme la pisong na yeng sutai ai wo na bas mur la cara yo scheme nakaliang juga di officer ng health department ibadol lang baro bat ki kontraktor ru ki nong tray jon kontraktor ru ki balas lang yeng tray piati it's not a matter of joke pihap le bu conference ting don bisa ki accept ya ka proposal nga habadle no ka level ng chief minister tengah soba ai kubule ya baro ki officer nadu ikong Dr. Lungdo ibala letno badi Dr. Lungdo ibalawan bat banta ko district medical and health officer but borok ki official jong health department kini ki backbone kini ki ground force ladam day na ibawan yang ladam day ni Dr. Lungdo bat ki official jong engineering wing jong department kapat ka jong ban follow up ka scheme ban yo ya ban penrung ban approve na po ya planning nang taban perpoi pat ya ka sa finance banyo ya ka sanction kachimpor nakaway ka table ki hapsong ki series of meeting tender committee ki hapsong sa ki approval committee kini gobon kabakan long ka jarap sibon ya kitu ki kamtam kitu ki duk kusuk but ya baro hi ki emergency case don ki bamansa ka accident ni ki ba or ki ba butoy ki ba let's say ada por ban haklung ni ki ba yo kan sani jing pangsuk po pangkli pre pinher menurut kampe pinher sangat lus po dispensary laban la ni sulung sibil murki emergency playo ban jing sumar ka pro tu ai bang ne mo dokter te kana ka di ki ka jumun to jung bi ki nong song jung ka lumparing pulun bro oi